kublai step ya pi baro ki baju skam baca skor ya ka jingi kai na ka tin ka jong blai ka bangi juan ra shapi man la ka step pat ha kan ka step saja sin pat wan ra shapi ya ka we ka benta ba ka ta ka long ka jing sumar pat jingi da ka ba tre kam baro ar pusau kenta ha kan ka por paralog ba i nga kwa banya thu ya pi syapang kata ka jing sumar ba ka jingi da ka bangi la ban yo ha baro ar pusau kenta berkata galong daka bangi pej naga ketinu blai naga sam ka bashispa arpuwe dekot ka banengkong terter sam ka bashispa arpuwe dekot ka banengkong terter ka ketin ka jong blai ka ongkom ne ngan kemit ya laki kemat syakilum nang no kan wan ka jingirap jonga ka wan na utrai ubaw latau ya ka beneng bat ya ka kendo unom sya bagan ki ka kajat jong me utaw bo sumare me unom samthia hakmi utaw bo sumare ki Israel unom samthia lemne yo thia utrai ulong no sumar jong me utrai ulong ka jingka jong me haga kti ka mon jong me ka sngi kanom syo ya me mensi lemne ubenai men mit utrai un sumar ya me na ka basniu baro ur sumar ya ka mensim jong me utrai un sumar ya ka jingmi shabat jong me bat ya ka jingwan chapo jong me hang na yu i na ka ktin ka jong blai ka ya thu shai bau nong tho ya ka na ka sam uli thu kat bau dang kmit ya ka jingirap ban yo nashane pa nashatai henre shem la yo seti ya ka jingirap ka ba uran kam henre ka ba khaddu i bau yo thu ba ka jingirap ka ba uyo ka dei tang na utrai ubla thau ya ka beneng bat ka khandau baru sedang ban yo thu ba wong bau tau trai ubangi syakri ublai ba em Jesus Christ unom sya pan ki ka kajat uta ka yo sumar unom samthia usdang ban yo i ban yo thu yangi bauta utrai ki trai ude ublai bo sumar ublai bam ju samthia baru ublai bam ju yo thia ka bakren chapang ya kata ka jing long la kloi ya kata ka jing snow go jong utrai ya ka jing duai pa jing khot karpat jongi habaro ar pusau kenta ka mon man ka por bangi khot karpat ya ka kerteng ka jong usngo par ujuba bangi na kata ka daw para lok bai ngakwa ban kentu ye pi na ka por baganu ka jinon kam jongi ganu ka jing duai ban yo ya ka jing da lagalong habangi don marway lagalong habangi le shanu ka jaka ka bangi le pi khot karpat ya ka kerte ka jong utrai pat kumta pa on yo ya ka jing da na uplay ya kwa bon oi pi ha kan ne ka step ladangin pej na ka kitab jong Daniel ude utau briu ubawat ya ka khamat ka jong uplay ubawat ya ka jingirap na uplay uba syakri uba dua ya uplay bari i bawat la hadu ba ki nong shun ki ba shun ya kila wat lat ban penyap noi da ka ba wat da ka buit ka sting start ujong ki but wat hadu ba kila bread ya Daniel hakrem jong ki sing ka jing phala galong bawat ada ulah rung hapo ke krem jong kising kim syamla pen men sau ru em yu bat ula yaj ula don bat ki hang kata ka jaka krem jong kising da kata ka jing sumar pa ka jing da ka jong play kata ka de ka jing phala henry ka e ka bala jia ki tapat ki briu ki babishini ki bawat daw pan penyap ya Daniel kalau poi ka por ka baus ula bread kelai ki berlesai no ya Daniel na ka krem jong kising bad bakat ba kidang bread ya kita ki nong bisni ya Daniel kimpat poi hamadan hendak kita kising kila kendrup bad kila penyap ya kita ki berubaro i baya kita sisya ke bakot kerpat ya ka kerte ka jong utrai uya dai ki wat na kita ki ki jing sniu ki bangimla setia ban sngotu ki bangimla ban perkat bangidang la ban yo laj im andre ublay uta ada ngin pa wat yo Shadrach Meshach Abednego la beriki keding andre kading kamla aseban bam ki kila ya kui balaj luj ha kading bat wat ka jing smading ha ka mejong ki kam syamladon bat kila lajim na katakan lawading
kata ka de ke bor ka jong play haba ka jing ida ka jong play ka dan ha ka jing im jong ki la pala im ya ki ba kum juru ha ka jing im ka jongi parlok ba i ngakwa ban ong ye phi khot karpat ya ka jing rap ba ka jing ida na utrai kanu ka jing shem ka jing im jongi but shino bangi don hangano ka jaka bangi don ublay usko yangi but hangano ka por kam syong ha kam siteng senyan ne men step na men mid henry hang no bangi khot karpan ya usngo yangi ba ublay jungi ude ublay ubam ju athia but ublay ubam samthia na kata daw parlok bi nga kwa bani thu ya phiru kala don ha ko ka por ha ka bang don ha ka we ka jaka ngala sa marway ha ka jaka ka bang tray ministry makai ke bola jia kata jaka kalong kum bashi baje ar baje men step men meet kai ke bola jia kat ba ngadang thia kalau wan ngejing pang kapala bat yang akan san ka bangam su thu kumno kalong ha ka banga ngam la shu ban yeng ban khi na ta ka bathia makai bola jia ka wan ngejing trang ba ngejing sliang ngayu i ka han ngam la ban khi Parce que ega bala je kat badang don kata ka jing yak sa ka jing leng a marway ngala kan mau ya ka kerteng ka jong utrai ba ngala duai ngala ya sa ngala khot kerpat ya ka kerteng ka jong utrai ba ngala duai ya kerteng ka jong chisu bakom ta ka ega bala je ka long hap deng ka jing leng a ka ban sim ublay ula ayang ka jing yothia jai ha kata ka mit par ondang la khil shai step kata ka jing pang kala jano na ka met jonga Pat ka ega banga kwa pat ong pi ha na ka por pidan marway pidan no jaka pidan no jing shem jing jong pi khot karpat e ka kerteng ka jong utrai da ka do no baro pa de tang ublay ubala ban yarap yang de tang ha ka kerteng ka jong jisu ka bala ban pelai lui ban pen khia ban sumar ban pen im e yang a ban ya pi khot karpat u yo sngo la dangi khot karpat da ka do no baro ublay nuker khu lang bagan naga jing kai ka belengkot naga ketin ko jong ublay dongan penlong ya kecing dua atrai be e ngawana khamat jong me naga banta kine baro ke bas ngap pacha skor de ketin ko jong me ablay jonga daga do nut baro try kila wan shame bada blay jonga try ka no ko jing shem ha ka jing em jong ki try kidan kam ya ka jing da ka jing rap ha ka jing em jong ki try ka jing sumar bada blay halang long ha ka no ko por ha ka no ko moment try ben sngo menjubab ya ka jing don kam ko jong ki try bada blay me pelaj ya ki na bas new pelaj ya ki ta ki shang khawi ka jong syaitan pelaj ya ki try na kata ka jing ka baki lamat ha kerteng ka jong uchi suban nasret pada blay jong trakat baki dang khot kerpat ka kerteng ka jong me blay to pen i ya la ka jong ka bor kenang baki yo i ya kata ka bor blay jong makin tip si syaba me long try us im kis im medang ya im ba medang ya ile ki kamba ha ka no ki ski try a blay jong try ka kamba jame kan chia ha kerteng ka jong uchi suban nasret amen but amen to blay ker ko pi ba